Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kinong shnong ka jenro ha ka step jong ka arfo artarik mentau naitung arajar arfo kilayami pait ba ban pun khoi bat shnahi ya ka surak ka balatwa nado ka khatwai tarik u naitung arajar arfo ha ka shnong markham watla la palat sitio menta ba kani ka surak kalatwa nakaliang ki borsen shar shnong kila pentip show SDO ka markasa PWD Road Subdivision Nongstoin Division nrei ka pasungsi kalong bahado kani ka singi omshem ladon ki balawan mi ban maramot ya kani surak kumta na kajing jong ki pait ba ha ga leit kawan kala panlong ye nong shnong ka shnong jenro ban yami pait ba ban shnahi kat bala ya kani surok taman lait ki kali khamtam ki bakit ye nong pang kani ka surok ka dai ka badang siang tang da ki mau kala sedang ru ban sniu na kajing sam ka namar kajing bembiang kinala. Ini kalian jom kedekat senang istilah syamjing khamtam ha kebangi lek niwan na kajing don kam na banta kipat nang senang khamtam ha kalian kiba don kita kajing pang kajing stom ba kimla su ya kaban lek ya kaban lek ban lek sim dawai na kabanta banyo ya kajing sumar ya kini kuda pang stom. Dan nakaliang kajonga kum usketri na kentu khamtam nakabuar jong kasorkar tiba dipet ya kene ka surak la kajing kentu la dakalong ka bala kide ban sim khie ya kene ka bantak nang ba ngi kum ki nang song snong ha kene ka dong ka than nginla ya ka ban lej ban wan lang ba jong kene ka surak aduh ka khatwai tarik la sakut kali yang ne kila syela selu salau ki kali malu mala tang nam ta ba la don we bayara ban kerot ka JCB badai kontraktor baterai na katai ka light norim te la shulait malu mala rei na kalirit ka sitom hadu menta aba khamtam babai kedu iki bapang ba sitom te kala long ka jing le kedu ka jing bakrau te na kata kadau ka bangim ban se ba gi hapan bi ka bor yo ka snong kan bakiala banyawan banyatrai hi no dalade ya kana ka asrok nang ba kan biang yang ya kayat kayang na ka patagi bapang ki pastom lale bankit ki marba ki mardi ha ki de kana ka chnong na bargim don lanti lane ngim don srok da ko pat light tang na kana ka lanti ba don na kana ka wai langta ha ki de bat ka PWD ngelayo ban phone lane ban pha ya ki dur ban pha po so ki dur ba election ha overseer ba dai pech ya ka surok te rei hadu benta ha ba giloyo ban ya kren la ne ban phone ya wes yoru klub don mano ba yarap ne ban le ya ka surok te dalor ha ka ji dai batu MLA jo ka thain ru la don we no elam po snong ka ba zon ki ji dai ba jan batu ne MLA ba dai pech ya ka ne ka thain ki jongi de abaya kren madu da ye kle kadu yu la kali ba ule thu ba kade ba ka kamram jo ki engineer te kala pen kadu jing yingi ba gela sep sitom ba ka jing de bat kade ka kam ba ka jing de bat ki bor jo ki bajrong te gimla ban oi na lo kata namar ba ka jing perseo kalau kata te na kali ka jungi kabangi kwa ya kabor jong kia ki bahalor ba kilom dei ban nhiều binh là ne ban ban nomi thu ya ki breu ki ba chong ki jaka ki bakandong kum ka jaka jongi wat lagi long ki ba kire ki chnong ki ba la dei ya ki la bun tali dei ta ka chnong jongi hapo reu tre na do ka te ka thain lai chorim ka ma partner
nagta ka supo kubju wat kada ka chlo jing ipu mjreu ka ba ya che kada ka surok te baro kila syam jing te halor kata ka daw ngi bat se ba ngi bangi khamlong trai kada jaka bat bangi hapapo jong kada ka area bangi dai ban le ngi bat se bangi haple ta ka bor snong ngi kada ka ya kada ka surok bagin petre ba tak bagi tre volunteer bagi tagi kentu na ka bor jo ka सरकार ला ने की बोर की बड़े पेच या का भा का बियत का इमलांग साlang bakin sim khia lane bakin sngawlem na ka bata jogi ki no kandong ki bodon lagi ne ki jaka ba khapaji na ki chlong ki ba kham jagai nang nek snong ka than jongi na kersan ni jengong soda nama balingi don kam ya kenek lenti banyat ngi kirpat ya bikin ya rapno kloi nama na dok harwe terik kibru kimla shu banyat nang nek lenti langindat kam sharum kadon kawa ka bahe ngimla dangile chama kawat ngimla banyat langit kam station yang sekadiang kadon kanong banle senong spungro kalenti ki jenjar kadon kawa ka bahe kam don surok kadon tangkan ne kawik surok tidak lom kad balong ru haga jo kopor ida kerpat jur bahkan ya rap baku bau saudara loong ida kwa makin penong no ya kata kalian jongi ngisngu kya ngisngu si kengo nama balai wala dangi de kenong kendong ru ngibun ki kam ki jam ngi de men lek kan kelenti bali sim dawai kelenti bengi lekit ki marba mardi na shalong na nong stone na mairang te sim jingi sibun mentaru ngi le sim dawai sa mairang de ngi la sakut hang Henry wala katarong kerpat jur si Baki diban ya rap lem jingi